Ngadon mentah hang ni hapo hakamat jongkani ka main secretariat. Bagani ka di ka sngi ka bagaway ka longkumi nang tin hapo Riboy district na ka snong umden. Ya ka ba philadep banyu I haswa jongkini ka sngi ya ka ba kladep banrai ya ka ban song yaki shatngan kata shwa ya ka ba en penbenai ka result MP Lok Sabha. Nrei namar ka jingbam yo lat ka jongkai ka permission napo ka office jong DC jong ka East Khasiels na kidaw kiba ka sorkar kala de banai kidaw ndai kani ka longkumi daga rai ka bakala de shim kalawan sik ban kiyo shine sa sor shilong bat ban ya chakmat ikani ka jing yaki ka jong ka ban chatngan nagamenta ka wei ka daw kata ka de ya ka jingbom shna bat marmot jong ka sorkar ya ka surok kaba nakaliang ka jong shulong mel wala pan peni kumba ka sorkar ko ong baladep ban mang pisa ban pentrei no ya ketiga jing trei henry katkum ka shithi ka batho do si uba di langstang show deputy commissioner ka East Khasiels ka penpau shai baya kani ka surok kata na po nong po umden shadu Sonapur kadi ka surok ka batang ka pisar pad ban mang namarlab lab tho ang to bagadai kata ka sanction awaited mentang idon hang ni bat ikong bindas kong bindas yatu yangi kay kaba pelong mentai pi ban wan ban song hang ni khmat secretariat hatu philayo nem ye ka permission nagaliang jonga ngalapan ya ka permission ha ka khan yo tarik jong banai me henry nga claim yo ya ka permission bat nga claim yo ya ka jing tip ka ba da ka no ka nagaliang jong DC nang ne na po East Khasiels shillong te nagaliang jonga halor bangam yo ya ka permission ngala rai bahadin jong ka result MP ngan wan bej ban song sya thengan hakamat jong ka sekretariat kum bangala kren ha kitu ki media ki baladem kum tangan wan bej namarba lakut kene ka election MP ngala wan bej ban song sya thengan hang ne na ka benta ka banga ngadawa ya ka hok upaj ba ya surok nong po mden Sonapur kong philanye thu ngi kay ka pelong pi kum ka long kame marwe ban wan nang thina po na umden shani sor shilong kata khmat jong kani ka secretariat basong kini ki menteri sarkar ki MLA ki officer ba per ba phinwan bu ita ka jingdawa chpi bale ka pelong hadu kadni ka ba phin shemi kani ka sinjam hadu kani ka rai ban song khmat kani secretariat kai ka ba pelong ipi kabala pelong yanga ban wan song sya thengan marwe hagang hang ne khmat jong kani ka secretariat hakamat ka ja ka trikam jong ki minister ki be ik ki jongi baro hang ne ki yo I yang abang asyong hang ne khamat jongan ne ka sekretariat kabala pelong yang hang ne ka long ba hadin khat snem khatsan snem ka jing sneu palat usurok hakiti ki than ki dong ki jongi na du nong po adum den adu Sonapur ka long kabala palat sisya de na kata ka daw kabala pelong yang bangan wan sya khamat ban wan song sya thengan hang ne lada ka sarkar hi kampat ai yaw surok jongi hang te hanong po umden Sonapur ngangan syong bajang ne lada ki sya ne kim sya ban syong nero ngala rai ban syong haddo bakin da pensiona yo surok lada kim pensiona yo surok ngangan syong bajang ne lada kin be hang neru ngan syong hakano ka jaka ka baki ai tang bangangan ngala rai kut ban syong sya thengan hadu baka sarkar kan pensengam ya ka jing dawa ka jongana ka benta ka hok jong paj ba ka than bat ka dong ka jongi hibaro ka wei ngani thui pi ko ngarung ade we nek nong song snong nang thina Riboy district na hapi po kanong po constituency ngaladap bani I ka jinglong jingman jong ka surok phila bani thu yang apat ki jingja ki belaja habai de ba ka tu ka surok hatu kila donnem ki jingja ki besosi ka ba pelong pi hadu ka ne ba pinwan nak ni ka jakala da phila bani thu to haba phikli ya kata ngam ban se bani thu ya ka jing syam jonga haga por ka bapang umahe jonga ukunyi jonga haga halor bula pangjur halor balang ngimla kata ka kaliro kam udrai bar umla banya state ya ka kali ubri umdon jing kermen syu ngi don ha udon hatmir jong ka jing yam ngi ki bahayi ngasam ngi don ka jing ngosi ngi don ka jing ngi yam hapo kali bat hadin ka taru dang don saiwe paralok long kami na kasnong umkon itaru I mat ya ka ju ka jing ya kadon ka wei ka kun siu jung I ba I pangjur bah kata ka por ithi apo hospital umden den apo hospital umden pade long kim la shuban sumaria kata ka kun siu jung I
te ki la pha kin na ambulan na hospital umden sha hospital nong po te na mar ka jing sneu palat usurok hasiteng lenti ukum dukut kum lanyo u pajong jong utu oksigen te kiru kia yam baro sikali ki uta driver banyak ya kata ambulan ru ula ting sikat de namar ba hadu bom idon mensim syu kata ka kun siu jong itai prolog jonga di na kata ka daw ngayo iya kata ka jing jong ki kham tam le ki tu ki ba armet ki ba kha khulung ki ba man kasni ki ba ya ot ha ki ba ya ot ya kita ki ju ki jing jinjar ki bangi ngaman ki ru ki mat kum ju na kaliang jonga kapen long yang banwan syat ngan hang ne tang na kabenta kajing ki babun ki balang hang tei ha kisnong ki thangi jung claim na kan tho yo MLA ngan kli phi kong namaru MLA jong piru udai na ka te hi ga jo ka jaka hatu ya kita ki jinge philayo nam pen sngo yo na kaliang jonga ngaklem ya thu yu kumta ngaklem ong yu kumta henrei nga shu kali be yaw MLA ba bun ki briu ki ya kali hapo surang hapo linti po sengken hapo kali ha bangi syong ha bangi yan ki briu ki kali ki kren ki kentho ya ka kur ka ja jongi ki kentho yaw MLA jongi nga padelo nga ngamtip ya ka jing sisya ka kanno la yat kata ka utau surang ngam dati padu kata tenamar kata ka penlong yang ban kali benia yaw MLA tenaga liang jong umla ban batai saya kata usuang ba kas kila dep sengsion yau teu surang kila dep penmang ka sarkar kala dep penmang ya kapisa na ka bentau teu surang tang ba dangdon gani ka election epi kimpat la ban sina te hadin gatu bangala ayo ya kata ka ketin nau MLA ngawan hang ne ngala ayo kaya ka city nau DC nang ne bagila penmang kumta te ngam sngohon ngam la ban sungtho ban ngam la ban sngohon ya kataka city ka baki ai nang ne na podisi ka penlong yang ban lek mi hapo PWD office ban lek kendu ya executive engineer dangala lek kendu pade ya executive engineer ubata ya ka ju hi ong ba sisin ong ba dalakut ka pisa kala don lupa na ka bantaban sina ya te usuro khandai kilometer te nga ong lanokin sedang sar te executive engineer uang ba dalakut ke election te hadin tanga ngam sngohon kata karkom kren jong i longa ngai badon kabasyalan det ka eira ka ei tenga ong emsar nagal yang jong nga kwa banyo ya ka jingtip kabasyai ka batikana lano kinsna pila dep sanction ne em yaw te usurok hang te hamden jongi usurok nong pom den sonapur jongi hadin pade ulaya thu yang uang ba em kong dalakut kane ka election MP dalayo result ngin sa pelai no ya ka sanction ban ngin sa khot tendar no hang ta uang biang kumta desi sin uang bala don lupa ka pisa la penmang lupa hadin pade ngakeli bnia ngakot bat ki media uang pade hang ta ba dalakut ka dalayo result MP kinsa pelai ya ka sanction bat kinsa khot ya ka tendar tinagal yang jonga ka penlong yang bangan nang artatin syu halor kata namar ba sipanggi kren da kumtu kam donjing senya syu hanga na kata ngala sim bekarai banwan syong sat ngan hangnya kemat sekretariat kenang bagi minister ki jongi kin yo ya ke ka banga ngadawa kin pensengap ya ke ka banga ngadawa kata ka de ke jing dawa ka jonga bat kata ka de ke jing tumu jonga atu pisngone ba pilasa thok namar hakapor bo MLA Ukraine ukit bok kirwiang yepi uang ruba ka abstang man khot ye katandar hatu pisngone am ba pilasa thok namar piru pilayo jingtep baya ka pisa am padap sanction mar ka don daga jing tho ru ta tu pisngone am saisian ngan ban ba pilasa thok bat ki nong song sonong jong ko umden hi ter na kitu ki jaka ki ba kani ga surok ka banya lingba kilasa thok ne hoi sar ya kata te ngakwa ban ye thu ya ki paj ba jong ka snong bat ka than ga dong ga jong hi hang te bun ki bala yo i ya ki news ba u MLA jungi ula ai ke jing khublei kit bo kit riang na ka banta ga jing wan sha thangan jong hang ne khmat sekretariat te na kaliang jong ki paj ba nong sung snong ru kila le ye kendu hi ya u ki don ka to ka ne kirang ba ki bala ya thu yang hadin ba ula kren ha ke media kumtu te na kaliang jong ki senjuk ba snong ru kila le ye kren kila le ye kendu hi bat u nang ta ki association driver taxi ru kila le ye kren hi bat u ba uru ong ba menta ngan shu pen bah malum mala ban tiap ye kite ki thliu ki bahe khanang ba
pinsuk bania kamai ka ji hang te usurok pinya yat pinya yang henre on dala poi ka portlang ngin pensiona no ya usurok kata kadai ka kentian ka sur ka banga ngayo ngeu naki association driver taxi ki ya thu yang abau MLA ong kum ta kong tiana galiang jonga pade namar banga ngala tip syai bakal sorkar kampat penmang ya kata ka pisa kampat don kata ka pisa na ka bentau di usurok jongi dengan ngapen tip syapi ki pat ba nong syong snong jongi na ka thanyum den mar ngar baro kitu ki than ki badon ha kitu ki benta ka snong ka than ga dong jonga ngapen tip syapi ngi hooj UMLA ulat tip ka jisisya henrei u ong ba un saya sina no dalakut kaneka dalakut kaneka tiam liur tiam selam tekin saya sina no haka portlang tiana kaliang jonga tengah ngeu ba hooj haka jisisya ngam kwa ban kren dia kata henrei ngam ban se ban kren dia ka jisisya ulat thog yang ina mar ngi la yo ya ka jisisya haka kti ya ka siti nau di singi la yo ya ka jisisya henrei udang nut ban kren kum tu hadin bala yo ya ka tu siti tena kaliang jonga nga penpau ka jing ngau si ka bakrau ba na kaliang unong mi kmat jongi ro udang nut ban kren ya gitu ki ju ki kenten kum ba pha ki ne ki minister jongi ki banalor uru kren ya ka ju ka kenten na kata ka dau ka bala penlong yang ban bitar ban mi syakmat ban wan sya tengan hang ne kmat jong ka sekretarian kong karibhoy gade ka wei ka district ba bun ba kisang balang kimi kum kinyut akini kisi kum kitet hapor ribhoy kani ngan keren na basay na markay gade ka balapau wat nakaliang katrat pulit ka penpau ya kata hatu kini kisang balang kilawan ne empat hadin ba pilapen banay kani ka jengki panwan ay ka jingkershan khamtam hebede bo ni surok bangyong di budlum ka jinge jong pajba hatu ki don nem ki balawan banay jingkershan ni pi ha ka bayade bat kata hadin ka khat sau tarik bangalapan mi nengkong ya ka ni ka social media na ka bentau ni surok dan nong po jengi hadin bakila yo iya ka tu ka media tekila yawan ya kendu ban nga baro kisang bahalang kilawan kendu yang hang taha ka jaka sa jonga ha ka dukan jonga ki yawan na kisang ki baper na po ka riboy district hi ngamlen ya kata ka jing sisya ki kloy ban ai ka jing kersian yang namar bakane ka isu ka dei ka isu na ka benta ka imlang ka salang ka bah kamnian ka jing mentoy jong pajba babun balang na kata ka dau bana ka liang kisang balang na po ka riboy district hi ki ai ka jing kersian ka bapura yang bangan ya syakman na ka benta bendawa ya ka hok jong pajba kai pat nagaliang jong ki pajba khamtam ki para marjan jong pi kai ka baki don man pensngau shapi tu kila keren ne ba kiru kindon bentalang bat pinamar ngimyo i ban mi manu menuru syakman kong ngin keren bi ga jing shisha hatu ladon nem paru ki baai men siam ipi na kaliang jong ki para marjan ki prashnong ki para thau ngapen pau hang ne nga keren bet kat kum ga jing shisha ki don ki bakersyan yang ki don ki baben yang ki don ki bakren ben yang adu kata-kata bat ki don rug bakersyan yang ki bala dalawan ban pelaj ya kapor ka bakordor ka jongki wan la ki long kemi ki don ki khunriet henry ki wan ban ya kendu ban nga ki ba bat ki khun ki wan ban ya kendu nga ki yanga ki ong ba ki ru ki kloi ban ai ka jing kersian ka bapura na ka benta ka ni ki isu ka banga ngami syakman ka jingkili ka bakhadu hadu kan nusngi pinsyong ban up ya ka sorkar bakan mang ya ka pisa na ka benta ban pentreno te ka surok badru ban ai ya ka jingkular klem da thok klem da le ka ya ka sur pajba ba kin pentreno hadu kan nusngi pat pinsyong hang ni ba pin hadu bandayo ta ka jingkular to na kaliang jonga nga pentip nadu ki minister ki badai pej ya ka tanat PWD kumjuro baro ki pajba ki ba pej ya kaya media kan ya kapor na kaliang ka jonga ngalarai kut ban syong sya tangan hadu bakinda pentre yau teu surok lada kimpat pentre yau teu surok na kaliang jonga ngam penut ban bu porang ne sisni ne arsni si benai arbnai lada ka sorkar kam pensina yau teu surok ubangai ngadawa ngan syong hadu bandaya hang ne hakamat jonga sekretariat ngalarai kut ya kata ban ngakular ban ngan leru ya kata kublish bon kong bendas limba ka tu ka jinya kren pila ban yo sngo bakasur upajba kayeng ka don ka nongrim haba ki dawa ya ka hok ka jongki namar kumbangile i ngila deban ringdur ya ka tie ka surok napo nongpo umden terteradu sunapur kadno ka jing snio ka jongka ba simla don manu menur ban maramot bad haba ide ka ni wan nakaliang ka tanat pildi ru ka kubur ya ka jing snio jong ka tie ka surok ka bakilong bakala dei ka surok ka belas snio sya palat kumta kumaga sorkar ka dei kabar deban train na kamenta
ban syakri yo ba nginget baling ba ka jingbi sakhamat jong kong bindas kindon ya ka jing so ba ka jing perkat ban apat yo lang upai bor bon mi samadan bandawa ya ka hok ka jongki nagamentau shlong mil kermen lang yuria hangni khmat sekretariat ba Markus Lingdo. Madam, kati hoat kati marpersya jong ka sekretariat. Yenre kati pate kamni ka ria jong ka sekretariat. Nagalian jong ngakan syong bagi haknya. Yo ka jaka ban syong. Yang madam ngala. Lada kimsya ban syong hang yang ngala ban kong hapo jong ka sekretariat hangte idon jaga ban syong hangte. Ngate syong hangte ro. Lada kimsya hangne ngangale jong ka sekretariat. Ngan syong bagi hangte ya kala jong ka sekretariat. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.